ke NPP uba deiru UCM ke KHADC uba penyat sing CM ula khot snap ya ka party Voice of the People Party bat kentho yu presiden ke VPP uba adan mila basaimot bawat long kum ubula nendong le circus banshu pentap kti ya kiwe klami so AA habakran menta kasngi kalai tarik nailur hajar pesau uba penyat yu laong ba unong yalam ke VPP ulong kum ubula hakata masa bula banshu pentap kti pen kemen ya kibriu shupen ki shnong Henry hakabakut klami so AA uba bah ulah keno baka VPP kalawan ra ya kajing isi kajing yasyun para brio hadu bala isi ya ginong yalam shnong ya ginong yalam balang bat kani kampat juja menu-menu hakajat bendrio ulah ong baki pat ba akin kali uso ayu baki ni MLA ke VPP kalawan ra ha konstituensi bat hakajat bendrio namar ba hadu menta uso jongki kalong ban syuan ra ya kajing isi ya ki para brio ulah theru ya uba adan ubala resign no nakakam MDC hakato kapor klampat kut kapor tang nakabenta ba snotho ya kian bat ulaong bakhamla ki MDC ki balakut por ki badang trekam ki badang shnaan ban ya kitu ki MLA ni MDC ubam snotho ya kabor ka ikhtiar la jong uba shuri san shiteng por klam snotho ya kadu kadang ha ka juga por ulaong ba kajing penjalan ya ka samai trekam ke district council kalong kat kum gariti sensyar ulaong ba ka council kala thau ya ka delimitation committee ban penwandor thamai ki constituency kade hadian balayo ya kajing dawan ki pat ba watla ka jingpen bet thamai kamlong ka bahun ya baro hendrai ka council kale hadian bakalayo ya jing tho na ki pat ba ha ka jing shisha ka council kala dab ban pen khre hendrai ka shong ha ka sarkar jala bakan rai namar badai ha ka sarkar jala ban penlong ya ka election MDC dei na kane ka daw baka sarkar kala rai ban penjalan ya ka samoy ki MDC ulaong bale se ka sarkar jala ka penjalan biang menta dei nak benta ban pen khre ya ka election jing keno jong president jong ka VPP ba ni ki MDC ni dai kita ki expiry MDC ne don ru bala penkam na ki tak longkum kita ki dawai expiry ma ngang ong dang la mengi ki MDC expiry ki badang trekam ki badang snaan ki badang thauan bat ki badang persyang bentre hadis council nam taji mentoi pai ba ban ya utu MLA ne MDC bam suthu ekapor ki ikhtiar la jong shitang samai ru resign nakakam te kajingkeli pai ba de kata dangla expiry MDC ne dangla MDC uba resign ya kakam nama kajing resign jong kitu ki MDC tu kapor kenang bakin tip ki pai ba kalong kajing du nong ka bakraw ya ka council tang na menta ka tu election by election happen penlut kum balai kelur dunale netam ka pisa jong ka council but kani kajing penlut kabam de jing syaban penlut nam ta election hendrai namar ba kim dan jingkit khlie namar kim dan jing suthu ya ka an kila shu resign matla klem da tim klem da don ke jing suthu ka bajanai bat kala penong ka jing du nong ka bakrau te ka jing don jongi menta ban penjalan samoi trekam ru nga ngasno ba de halor ka nongrim deng ngim so ye hi kata Henry ke ika kamram bala ben shet hangi bantre ngintre la kakam tengah ngashkwa ben ong kumne ben kentho kala ya ka jingkran jong u president jong ka VPP ba nai long kum tu clown hasarkos uba shupen thap kti ya kibreo shupen kemen ya kibreo shupen ki shnong shupen kulmar shnong habakut dan so uba bah te kipai ba ken sakali menta uso ayu ba kini ki MLA jong VPP kilawan ra constituency bat kila no senyang ya ka jai bendeu jungi uso hi jong ki detang gajing pen kulmar shno bat gajing pen pher jai bendeu gajing wan ra gajing isi para brio menta hadu ba mlong shu benya kran ki brio la shu isi ikinong ilam niam la isi ya ki nong ilam shnong la isi economic khman kabampat juja haka history jong kajak benriu khasi ke jongi but katu kajing hikai haki balang kristan ban ye para brio ban ye shijat shikhong shishnong shithau kala du no masnuan ke VPP menta kala du no ki brio sedang ban ye kentho kumni kumtai kabampat juja hari khasi te bishara di mapi ki pai ba ke kabaki kila le nam ta jungi tenga ngasno ba nginem sngap te ki longkum ki clown
hapok circus ban pensung bahai ki brio ban ya pen kulmar ki shnong habakut mdani ai te ngi tengim dei kum kita ngi dei ki nom khmat badan jik kli ngin trei la kam tadi ka juba ngam doni ai ban kan tho yaki nong elam bom dan jik kli dan ki MLA bom dan jik kli pi kajing penjalan por yaka samoi trekam jongka KHDC bat JHDC kadon la kanong rim kata kanong rim nadu meningkong kalong banwan ra ka jingbit jingbiang hakabide ba ka jingbun pat lene ki area ki jaka habide ki niki constituency ki bala don lupa arpu khandai teli namar ba kadon ka jingud jingnam namar ba kadon ka jingya pensngau naki babun ki jaka naki shnong te kadai ka kamram jongi ki badan haka babat yaulakam sensyar ban sengap kita hadin bangila sengap la constitute ya ka delimitation committee but ka delimitation committee kala ya keleng sodong jongi ni jaka balaka kala ai ka report but kum ki MDC baro kum ki executive committee ngila terwai ka ni ka report hakmat ka yeng Henry namar bampat dan ka jingbit jingbiang le sidang don jingduna la pha no shaka select committee hadin kata ka select committee tang hadin bala dep ban IT naka yeng hi jongka council hapo shi benai kala pendep ya ka exercise ka jongka ban penbet renti hoi ka jing penbet nginam la ban ong ban biang shi spa na spa mjula hi Henry le si ka babon kala biang te namar takadaw la place la wanra po ka house dangshen haka special session but nakayeng hingi la menjuri kani te kata di kaway kanong rim kabala penjalan ni kanika election kanika samoy trekam jongka KHDC JHDC nriu benai but menta ubenai September punai lar kan kut santarik ka samoy trekam jungi kabumut lashis ngi te nakaliang jungi la dep lut hikam but ngiru ngi lapan kre ek election ten ringi sutu election kamde haka benta jungi bangin ngin penlong dalade ya lade henry ngi sutu election ka habe haka DCA department haka state government ban penlong ek election jungi district council apo Meghalaya te ka rule ka sya ba extend lanin penjalan biang ka samoy trekam lada don kadaw tekat kum ga jungi hi jonga shimet dan ikum CM jong KHDC kadaw bahap ban penjalan biang ka samoy trekam kalong ban penkre ya ka election process mentah hap penbiang hap notify ya ki electoral roll hap le ka summary hap le ka revision hap le nadong syadong habide ki electoral roll namar ka district council election ka hipher na ka MLA election ngimla ban shim ya ka electoral roll jong ka MLA le ni ka MP haman ki constituency te namar takadaw kadon ka election process ka ban shimpor but om tang kata lese ban hap penbit penbiang sikibabun ke ba lese ba ka state government ka suthu bakani ka jing penjalan samenta ka dei nam taban penkre election tengi ni la long ki blak re ni lai lum meeting baro ki MDC la pentip e kata but shen lese ngin up ya ka rai jong sarkar anu kan permenan